kum shi bynta ban kyrshan kito ki longïing ba la kynduh jingeh na ka daw ka jingdon ka lockdown ka district. Ka Dorbar Shnong Lower Mawprem da ka jingkyrshan jong u MLA ka thaiñ Bah Mohendro Rapsang ha ka sngi Palei ka la sam ïa ki marbam sha ki 883 tylli ki longïing kiba donkam kyrkieh. Ha ryngkat ka jingbuh khing kyndon ba la buh, ka Dorbar Shnong ka la ai ruh ka jingïaroh ïa u MLA bad ka jingtreilang bad ka shnong la pynïoh ïa ki marbam ban ïarap ïa ki nongshong shnong ba la koi ha khim na ka daw ka jingwan ka khlam. Na ka liang u Rangbah Shnong Bah Wanjop Pyngrope la ong ruh ba na ka shnong hadien ba ki la ïoh ka jingtyrwa na u MLA, khlem pynslem ki la phah wad ïa ki paidbah ba donkam ban ïoh ïa ka jingïarap. Ka jingshisha ka dei ka jingtyrwa jong u MLA jong ngi, i Bah Mohendro Rapsang. I la phone ïa nga ba i kwah ban ai jingïarap ïa ki briew kiba duk, kiba ym ïoh bam ïoh dih, kiba la shitom ha kane ka Covid kaba mynta. Te na ka liang ka jong ngi ka shnong hadien ba i la tyrwa te ngi la ïa identify, ngi la ïa jied ïa kine kiba i hok ban ïoh mo. Te katba la ei ka jingpyrshang ka jong ngi, ngi la ïa jied ïa kiba i hok ban ïoh. Kiba ha kane ka phase lah ban ong noh kane ka first kaba ngi leh mynta u snem, ngi ïoh kumba 283 ngut ki longïing kiba ngi ïarap. Kane ka jingïarap ka long ba ngi ai katkum ka jingbthah jong u MLA ka long ba 5 kilo khaw, 2 kilo phan, 2 kilo dai, 1 liter ka umphniang, 1 kilo ka shini bad shi paket ti slasha. Namar ba ngi jied hi da kaba ki ha kane ka shnong ka jong ngi, ngi don san dorbar. Ngi don ki chairman bad ki local secretary kiba peit ïa ki kyntoit. Kine ki local secretary ryngkat ka jingïatreilang ki chairman ki leit ban identify ïa kito ki longïing kiba don dei hok ban ïoh. Khlem da peit ïa kata ka BPL lane kiba don card ration ne kumne kumta, ngi peit ïa ki ïing kiba duk. Ngi lum beit ïa ki kum kiba duk, ngi jied ha kata ka nongrim bad ngi sa sam. Ha kaba ïadei bad kata ka bynta, na ka liang ka jong ngi ka shnong, kumba nga ong ïa phi mynne, ngi don ha ki kyntoit san kyntoit. Ngi la bthah ïa ki seng samla, ïa ki local secretary ban leit peit ïa kino kino ki longïing kiba la kyrduh, kiba ym don jingbam shuh. Bad da ka assurance kaba na ka liang ka shnong ngi la sanction pisa katto katne ban ai jingïarap ïa kita ki longïing. Hynrei haduh mynta dang don iwei ar kiba wan kum kita kiba ngi ai jingïarap ïa ki lyngba ka shnong. Ki don pat ki briew kiba shong quarantine kiba duk. Ïa kito ruh ngi la ai jingïarap da ka bam katai. Shuwa ban poi ïa u jingïarap ba ngi ïoh na ki MLA na kiwei ki source. Ïa ha kine ki por kiba la dep ngi la ïaleh na ka bor shnong hi, na u fund shnong ba ngi lah katba lah ei ban ïarap.